Kublai pi baro kani kade ka Khyrwoh jong ba Yoowanwanmi Myria hadin baru syarim tang nyong wot au kotong jong ka National People Party NPP oba reforming son lamri na kasuna tiang wajar constituency uang kumne parlok bat kinong kesan bi nado karono janga ngakwa ban pau ya kajing kemen bat kajing songo ka bakrau Kublai shibon halor kajing kesan jing shania bat kajing no sniang jong pi baro da kajing i ka baklem atatien ngala ban rem da kajing ya pher ka berit andre pi baro pila job ya krono jonga kani kamdai kajing kun kani kadai tang kajing sedang ngadang samla bat ngadang don shibon ki kam bangan sale nani shaprang to blai kur khuye pi iwei pe we da kajing ko jing kia ka jing kemen bat kilat kilenti ki bomla ken ha kajing yem to ai ba pin shem ya kajing job ha kajing persang jong pi batu ai ya kajing tresh tom jong pi kan yo ka bainong da kajing ro jong par bat kajing na biang kani kelenti ka bangi ya kampat kut ngakwa pan pitkana ya pi bangan ya yeng hajan jong pi langa sha jet ni em ngadang tresh tom hapo kajing la jonga ban ya khun persha ya kajing bam sap ban tuklar ya kajing non kam bakla ya Khubor ban penne ya kajing long hok rangkat bat kinong lam jongka parti PPP jongi rangkat nginya yele na kamata kalawai ka bakham shai ka baklan bat ka bahok tungin ya chakman da kajing kerman haki donut bat kajing kut jongmut haki kam jongi da kajing songu ka bajliu Yoowanwanmi Myria Khubor